Ki Khubor ka Bate Se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Kajibin Bedrinti juga Khasi Hills Autonomous District Council yaki Shnong githau hakabide bagi election MDC kanwanra ijing do nong bagi jimentoy ikat tu keningut ki MDC mentagasngi ka pulai trik unailar ka HADC klapas menjur yaki Khasi Hills Autonomous District Council Constitution of District Council Amendment Rule arajar phosau kabade ben Bedrinti yaki Shnong hai constituency beper ki bahab hapo pur usam Kakum gajing Bedrinti iki Shnong la sakhi beya ka Shnong la palang nongra ka baju ha barosh kata hasok ringkha mentala pengat no Nongthymmai constituency ka Shnong lum shngai gura harenja barosh kata ka ha halai umkra marki constituency kumjuru ka Shnong Nongrim Hills ka baju ha halai umkra mentakla hab no Nongthymmai constituency Halo kani kakum gutolong kubor betikna la yo jingtip bakani ka jingra kini ki Nongthymmai kini namar buba Pyniaid singsi mula ban Ïakhun shu na soreng kham constituency hende ula banyak khunno na Nongthymmai kuman jukdo baka Shnong nongra bala palang kini ki Shnong buba Pyniaid Khlaiñ bha ha ka jing yo vote ha ka por election MDC ki Shnong ki Khlaiñ bha president juko voice of the people party ba Ardent mela besai mat mentala penhap no shipok ka melem constituency bakini ki Shnong ki kinthop ki Shnong pomlakrai mau benna yo Mau Tharia, Liu Long, Bedeng Shnong, Barangi Shillong. Kuwi constituency kabla khamsting nagajing don jigi Shnong, kiri ka Nongthymmai constituency hakbasan khnait ligi Shnong, lahap no Shmoshin constituency.